March shaphrang! March shaphrang! Ha ka 25 tarik Jylliew 2025, ki bor pynïaid shnong ka shnong Lapangap, kaba hap ha West Jaintia Hills District, kaba don markhap bad ka Karbi Anglong District, ka jylla Assam, ha ryngkat ki dkhot bad ki nongïalam ki seng bhalang bapher bapher, ki la hiar sha ka jaka ba don ka jingthung ding be-aiñ da ki jaitbynriew Karbi ha katei ka thaiñ. Ha ka jingleit ban hiar sha katei ka jaka, la lap ruh ba ki jaitbynriew Karbi ki la shna ruh ïa ki ïing shong ïing sah. Ïa kane ka jingleit ban hiar ban jynrat ïa ki ding ba la thung da ki jaitbynriew Karbi, la ïadon lang ruh ki bor pulit ka district. March shaphrang! March shaphrang! Ngi wan hangne ban ai jingshon ïa ka shnong Lapangap na ka bynta kane ka jingwan kynthup jong ka Assam bad ki la wan ha kane ka pud, ha kane ka pud Assam jong ka shnong Lapangap, ba dei ka pud Assam ba dang hap. Wan ban shna be-aiñ ha kine ki jaka namar mynshuwa ngi nangne nga dang kynmaw bha ngi dang ïoh ban ïaid rally da kaba suk na kine ki jaka. Kum ki para doh para snam, kum ki trai, ki jaka jong ki trai ri trai muluk. Hynrei mynta pat de ki la wan kyntur sha haduh sha kine ki jaka na ka bynta ban kam trai ïa kine ki jaka. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la wan ban pyni da ka bor ryngkat kine ki trai shnong, ngi la jynrat ïa kine ki jingthung jingtep, ngi la jynrat ïa kine ki ïing ki sem kiba ki shna be-aiñ. Bad ha kajuh ka por ka don ruh ka jingïaleh mynne mynstep ha shuwa ba ngin poi hangne ki la set ïa ki tear gas, hynrei na ka liang jong ngi ngi khlem kynran dien. Haba ngi wan hangne ban ïakhun da lei lei ngin ym kynran dien haduh ba ngin ïoh da ka jingjop. Ai ba ngin kyllon ïap hangne, ai ba ka snam kan phlei, hynrei ka jaka ka puta ka dei ban sah, ka khyndew ka shyiap ka dei ban sah kum trai ri trai muluk. Na ka liang KSU ka phah da ka ruah kaba shai ïa ka sorkar, lada kam lah ban pynbeit ïa kane ka jingïakynad hangne, ïoh jia ba kawei ka sngi kan poi ka jingïakynad shaduh u pud ba ngi ruh kum ka jaitbynriew ngin ym shong klik ti, ngin ym ïehnoh ban ngin leh la ka jong ka kamram na ka bynta ban shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Na ka liang KSU da ka ruah kaba shai da lei lei ngin ym ibeiñ ïa ki para doh para snam jong ngi. Ngi wan hangne na ka bynta ban ïa challenge, ban ïa pyni bor. Hynrei ba na ka liang ki pulit Assam ki dei ki khaput, ki siat da ki kuli, ki siat da ki tear gas ban pyntieng ïa ngi. Hynrei na ka liang jong ngi ngin ym rieh, ngin ym tieng. Ai ba ngin kyllon, ai ba ka snam kan phlei ha madan, ka mynsiem ïaleh kan ym duh. Wat la ka met jong ngi kan ïap, hynrei ka mynsiem jong ngi kan im na ka bynta ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kane ka dei nongshong shnong jong ka Lapangap. Te ngi ruh dei kumba kren president ka KSU ngi da support ïa ki. Te nang namar ba ta ka phi la i ba jong ka kyntur pud jong ka Assam ngi condemn kata. Ngi phah ka message ïa ka sorkar Assam ba kim dei ban kyntur pud kane, ne bad ngi ruh ngi kyntu ïa ka sorkar jong ngi ban pynbeit kloi noh ïa kane ka